Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kawai ke jingja menta ke shiteng sngi lai ngut ki breu ki langat na ke jing Mynsaw jur bat ar ngut pat ki la Mynsaw mulumala hadian bakadukan bam ke badan harut surok ba National Highway 6 kala khalam kensan na ke jing sha Tynrah ha ka kali Maruti Suzuki Swift kabala Pynkhyllem Sted shaba palat pun kani ka khubor breu lum le thu bakate ki jingja kadai hakapor kumba khat ar baje ai kabadang hap hapo upot usam kishnong umdihar Haribhoi district Leit thuru bakate kijingja kadai tang namar bakakali Maruti Suzuki Swift kabadan your registration number AS not iway GQ R not Saw not kabadang hian nanong ba Shillong kala Pynkhyllem Sted shaba palat pot hadu ba unongnya umla shu ban telakam milaka kali bat Leit Tynrah Pynkhyllem sendon yakti ka Dukan Kadai ke Dukan kabala sya Tynrah Pynkhyllem kadai kabala long try deka kong lapilang singli bat ka kong dayahun lingdo bat kibriyo kibalangat ha kajing Mynsaw jur ha kani kajingja ki kentup ya uba one shan bor lingdo uba bambuk star singli bat uba never sun seliang kibadai nagati kashnong umdihar halor kani kajingja na kaliang ki bor pulit kinang pendong ha kajing toket bat iki Mynsaw la penkit no marmar shanong po civil hospital nagbenta banyo ya kajing sumar